Kani gade ke Pati CTV, bat fidang pek yaki kubor baman kasni. Kaken hon sandor tep kor tep kha, yang ngeu kon hnyau trap, ne ya kabla tep lingkot kum kastie. Henne kasngi ka praterik unailar, kalalet yekendu yo sembot menteri rang ba kajela uba preston tensong, ban bodien ya kakasi Social Custom of Lineage Second Amendment Bill 2018. Hadian baulat kajela ugangga prasad ulapan phai yakini ke bill syaka sarkar jela. Ka Publicity Secretary jong kastie, ikong badariti lingdo nonglan, ha ka jekran bat kinong pathai kubor, hadian kini ke jekendo bat uba preston tensong. Ilai itu bana kaliang uba preston tensong, ha kini ke jekendo ulapan tep syaka seng, baka sarkaro kalapha biang kini ke bill syaka KHADC, na ka benta ban penbet iki jingtuna ki babon teli ha kini ke bill. Pani gaji kerjaan jeng ubah step mo ya ka judgement jeng ka state government honor jeng bill. Rekat kajing om jeng uhi kalomba mau ukuran syai bau na kalian jeng government lekam dan ini even kerjaan bill rei hoy kidon kajing duna kiba udang hab ban penpai biang syah district council akan nang fe punya ban penbet yang ni ka ain bakan long ka ain ini ka bill bakan long ka ain ka ban kabet ban biang na bentang ka pating ban wan pating mar uru omba inumla ban dinai ne benden bakan don kajing duna akan ni ka bill ka ba mi mentang kan di mau tu omba na kalian jongki kin sahaban penpai biang syah district council tangkap tay kajing dan tina kalian jongi saka ingin pressure bang ila de ekran mung la de om tau pre om syai kedar bakin haban penpai biang syah ka HADC ka syong saka HADC bakan penbet biang ya kata silang ta pun haban tri solusian duwe markum ka jat benriang ila syah yar mana paro kilian kir kinumla bakulan ne kata ya jing syah yar ma ga jongi namar kata niui bangim don ki an ki batikna bangila banyale ya ga jing syah yar ma ga jing syah swat ga jongi ga jing syah yu rot ga jongi abo ba shlau pun mi ka ni ka an ni klempet ka e ka beduna ka e ka babiang ka e ka balai ring niui bakani ka ni ka we na ki an ka bangila banyale ya ka ni ka thma ka we na ka thma jat benriang ka ni syong ha syong man bangi syahyar ma jarjar kata ka di ka daw bangi kun kilong kimi ni mi syakmat ngi kershan ya kani ke jingkli jong pi ong ka don em ka jingkina ka don ben haki ki bel ki don ben ni don ki amendment ki re amendment ki bagi dang la namar hakatu ba ki pas bun ki kena bo basla le kerki le si hoy le kerki enre ka thma jong za jing za enre ko jingsha swat ka jongi ke jingsha yurot jongi ka long palan kala ngi don ka ki taki angi ba kerki ki ban mi no bangin la ban yada ada ngim kin de bedri mental lanu dara kim don kita ki an ki ba kerki lanu ngin sa syuja ka jinglong terpang jengi pembangi ngi don ngi geri hasingi om ngi ki try jela ki try muluk hangno ngi long try den re de baling gimla bene e katan mangi dan ki an ki batikna namar kata nga om lada pikli hakatu ka bil ka don em ka jingduna hoat ngi kubur bakadan tangba ya kementang khot ya ngi teliban kersyane gani ya kita jingduna ngi penbet kan kadon tengi dang la te ban penbet te yang ngi penbet kumbo minister mentang ngi kenduru om ba hoat kadang don ka jingduna un pen thai bang ngi ka bil sa district council hak ba district council ko adon ka jong legal expert team ki ban pet na ban penbet pen biang ngi ka bil but on dalam dep kata kensa hak biang ngatrai syong governor sa kensa penbet kata shinrang kamdan e ka jingkran pang shinrang hang tu kata kali kau ini kecing dunar babon ki pada ki bu yang dak singkili kumno pad eu shinrang Henry ki ong pada bangi ni don katang jat mo tingi haba kadon katang jat kemut niyo ya ka jat seladi Henry ngaso ba kata kamlong ikunte tentau pelah ka kata lada ya ka kentai pi thang eu shinrang pada pi kata kali kau ke bang ngaso ba pada district council ka haban specify ru ba yakini pada hadin pateng di banuan lada ka phun jong utu ka kentai ka bayo lok dau khla ja ka yo byang da u khasi hatu kan dang ka khasi ne kam de ka balai lada menta shubu utu lok da kharula ya ka kadang la ne am kan wan phai byang bakan lok ka khasi kibun ko mita ki ek mo lada ngi kran kibun mita ki ek kelan de kata kam de ka kam ka jonga mangan batai kata ngit scam ka jing start jong ka district council ba ka team jong ki ba ki ki MBC pakin pendek kata kawai ka bau ai jeng bau ai ka suggestion ka jang ba presto ka mga sukana ba ka log ba ka pan ka public domain na bentak atu kan isi bangin yo views ngatrai day ka day hakan ni ka ba iba presto ni ong ba lada iba shala ya kan ni ka phai lada kan ni ka bil ka phai biang I ailat
makan dana public domain ngam tep khasan si lai pusi kan bagi iPod mangin sayo shoot review pai nging ni so pakalong kerki tamba banbet banbiang kapateng banwan pade don kam bandang hap study bandang hap fine bandang hap ini kan wala ka taru pade ngidang kershan de iken I kershan kadon ke jingduna hapring jong ta jingduna ni kloy ben kershan de ba dei ban pas ngini ka pelda kalong kumnu ngidong kam kumi ngini ka ai